Hatu kene ke jingya pet lock, bat ke jing e no lock. Kalong nem ka pop, kene ke benta ke banga trang ke banga sliang, ban ai ke jingya slok ye pi para long kpa, bat ye pi ke long kami. Shuangin poe ne ke benta. Nga ai ke blai i ye pi yowei poe baro. Hake kerteng ke badan bor ke jong try jungi, bolong Jesus Christ nga ai ke blai i ye pi hake ne ke por ke bagenta. Hatu kene ke jing e no ye ka lock, bat kene ke jingya pet lock, kalong ne em ka pop. Nga kuwa ban ong ye pi. Bagadei ka pop. Bat kalong ro ka pop. Koki para long kpa. Pi shimti ka lok ka jong pi. Pi sngau tu bagade ka chin krong ka jong pi. Koki long kami. Pi shimti yo lok jong pi. Pi sngau tu badai u lok jong pi. Ublay la pan sok. Ye pi. Ublay la pan sok. Kata ka jinga shongka. Bat ublay la pan sok ye pi. Pi la long ka wei ka dok. Ka wei ka mensim. Bat ka wei ka jingwan. Pin long ro wei utit sna. Pi along kaju. Ublay la ai pi ki kun. Ublay la kar kui ki pi kun. Ublay shangya ai pi. U ai pi ki kun. Uda kar kui ka long yin ka jong pi. Pi don la ki kun. Telada. Don ke jingya pet lok. Hapadeng bo blay penyesok. Hapadeng bo blay la de penyesok. Dang don ke jingya klat. Dang don ke jingya pet lok. Ke mano ban yalami gini ki kun jong pi. Mano ban hikai gini ki kun jong pi kalenti jong try. Mano ban psa met bat mensim gini ki kun ke jong pi. Lada don ke jingya pet lok. Ki kun jong pi. Kin sakma. Usoitan uyo ban tu yeki. Bat om tang bon untuk. Upen jot yeki. Om be tang bo upen jot. Upen yap yeki. Bat nga ong pi ko kilong kpa. Ko kilong kami. Hakasni jing bishar. Ini yang lain. Ublain bishar yang ha. Ublain bishar pi. Un bishar yang ha. Hakasni jing bishar. Ublain keli jing keli pi. Un keli jing keli yang ha. Shubu ubtrai ai pi. San ngot ki kon. San teli ki mensim. Ia ka pin syarai. Ia ka boleh la syangya afi. Hakasni jing bishar. Ka jingkali yung try. Nangi ki long kpa. Ka jingkali yung belay. Na pi ki long kami. Uang bakum ne. San teli ki mensim. Ngala kar kui pi. Bat ngala tungi pi ki dong syarai. Ban hikai. Ban psa met bat mensim iki. Ban syarai iki. Kini ki san teli ki mensim. Syai. Hatu pi walam ne em yaki. Syaitan ulayok bantu. Yaki kon jong pi. Ula penjot, ula penyap. Ki yap. Haka jing em kelam kelabamot. Ki yap haka jing em kelempat yok ka jing map no belai. Ngitip direct ka dujok. Haka tak kapor. Haka sengi jing bishar. Pinyo i baki kon jong pi. Kia jingi ha dujok. Syaitan urki haka tak kapor. Haka tak kapor. Utrain ong ipi siya ay kita kisan kliki manusia. Pinang pet kita siya dujak. Ong ublay niya. Pijak siya ay. Pidon siya ay. Balay pi eno. Bo syaitan uyo bantu iki. Upenjot iki. Upenyap iki. Ka jing bitar ka jong belay yang iki long kapa. Ka jing bitar ka jong belay. Yepi ki long kami. Haka takasngi. Utrain ong. Kilet no nanga. Ngam syam na itu ipi. Pidei na ay. Sngaw ma. Sngaw syarkay. Lada syabe no belay. Lada syakan tait no belay. Ka dujok te. Kala ap. Kaba isyarkay. Bat kaba ima. Haduk kata-kata. Sejasian nga ong ipi. Ka jingya pet lok hi. Habo belay dep penyesak. Habo belay dep kerku. Ladang don ka jingya pat ka jingya pra. Ladang don kata ka jingya pet lok. Nga ong ipi kalong kapap.
kalong kapa tengah kentui pi kilong kapa nga kentui pi ko kilong kapa ko kilong kami habo belai udap penyesa habo belai ula thung ye pi kinong syarai kinong sumar ye bau troai le ker kui pi bo belai ai fi ki kon na ong ye pi syarai ki kon jong pi hikai ki kelenti jong troai pen i ye ki ye kata kelenti jong troai hikai ki belai ba em belai ba dan bar ai ba ki kon jong pi kin long ki kon jong ga jingyo kan ti ga jong troai ki kon jong pi kin long ki kon ki bala kar khu ki jong troai hikai khna kelenti bo de ban lai ten om kan ria naka wat haba ula temen ro sechi sen ngaban bat nga ong pi ki long kpa bat ki long kame jingya pet lak hi kalong kapa haba blai le penyesa wat ai bo brin penya khlat tangga jingya hi kabala an penya khlat ya ge je sngap ka khtin jo blai hagan ka por ba mentah ya ka banga thrang bat nga sliang ban ai ka jingya slok hapdeng jong pi kilong kpa bat kilong kame pulelang bat nga hagan ka por kata ka dei ka chitiu pol apostol chekinong Ephesus san lanong kada khot ka ba ar phau ar ko kilong kame pule kane ktien jong blai ka angkum ne ti ki kentai to pen ko ngu yela de haki tengah laki jong hi kumba hau try ktien jong blai ka ong kolong kame pen ko ngu yela de hau tengah jong pi kumba long hau try kemut ba ka kamram jong pi ke kentai nyau kor ken kor yau tau blai la bu uba halor jong pi uba khat arbor bat uba khat arboi ka kamram jong pi kalong kami ban burom ban nyau kor ban ken kor ban ai ben sim yala ka jong ulak bat ken mau penlong yala de ka kan thei ke bastat ya ka banang ban tei ya ka ying ka jong pi nang ban hikai nang ban yalam ya ki khon ka jong pi ko kilong khpa snap ba ka khtien jong blai ka ong kum ne Ephesus san the khot ka ba ar phu pra ka ba ong kum ne kum ta ken ka de ya ki shin rang ban i ya ki tengah jong ki kumba ya ki met jong ki hi jar uba i yala ka jong ka tengah u i yala de hi yangi kilong khpa khtien ka jong blai ka ong ni bangin i ya ka la ka jong ka tengah ban i ya kata ka lok jong ban i ya kata ka shingkrong ka jong ko kilong khpa ka jing i ro bangin i da kata ka dot not ka basisha i da kata ka mensim ka basisha i da kata ka dot not ka badan syaitan rai i ya kala in i ya kala kuma i ya la de hang ne ong ka ktien ka jok trai hang ne ong ka ktien ka jok blai te kalong yanga ye pi habangi shimti ye ka kerdan long kpa long kemi wat telot ha jing duai wat man thai ka jing duai wat jai tu ban syongi kejahat ke jong blai hapi shimti kerdan long kpa ye kerdan long kemi im bat oblai yai bat oblai im ka jing em ka ting borom yo oblai le e ka mon ka jong try shekri yo try ai ba pin long ngin long kumikin tin bo Joshua wang mangahi bat ka ying jonga ngan shekri yo try ha pila shimti kerdan long kpa ha pila shimti kerdan long kemi ai ba ngin nang ban rai nang ban kot jingmut ban ong manga bat ka ying jonga ngan shekri yo try rai yela de ban e yo blai em ka jing em ka ba rublai ka jing em ka ba riu bat ublai ke baya keren parabor bat ublai ke baya im bat ublai ke baya selok parabor bat ublai haleluya ublai yo ban ker kui fi kilong pa ublai yo ban ker kui fi kilong kami ka jingya pet lok hi kalong ka pop habo blai la penyasa kene ka khubor ne ka por ni wan ra ban ai ka jingya slok hapadeng jong pi naga banta ka borom jong blai amen